Sudah dapat meh? Mana yang itu? Kalau ada kunci mesti tahu. Meh ngaling ngok, kamu nak pau kan santai kipor. Ame uler, nabrak kerjaan yang udah sangat bayar tak. Uler hana. Desi uja mentah. Untuk pelajar rasio. Wei kiwai ila poi collaboration berkibai he. Punya teme ngami komen poi seiru. Aha. Number 1 Padu. Hatok loi mawi na nangang damen sim rong bak loi ve ngain kelang ting pi na mesim wile no la shu krenyam beka jaman ngashaga yalong padu yo aku kun kedua kot kina pi da kedua kelingan aki bro sa marjan dan pi besi ya kendu na do bayo ji na pi sur ngai jong mut na bro no maya kan shu tang namar ba pet chi penya na pi ki boya pendom kina nga upadu ani ka jong hiam khong i shaman no shangi nengi khen la ma hilu ju pun ka kam da be da shaun sat yu khau ha de ka jan ben tian nu long kum ki wei ki ba yam lian hala ka jong long ba le ba sian wat tu na jong mut manga ba tabian re na jong i manga ba jalan ngap nu ong aki thei hane ba ro ba snow tang bangi ba jadi manga pa jing mut jeng berkhat ngi ro ba kham jelo ya per ngi thei bana seru pi pa simple staro no le di pi whatsapp ka ba blur nu ba pi kardiam ka beram tiap por phong rasam ani shupo ba ro siren Number 2 Bukhi. ai la na ngayon ka nganak ti ma phi dak ti la jong pen pau na ngayon la ngan hu the na phi na dong sha dong hap deng ka jing ya da phi don ba i sha dien ngan non ken ran hey ko pa sentiu gari mi ngam kren mangan u bakhan dia na phi dereng nu ian pha gali mut ngan kren dak tin phareng tang ba kan tin nu yar ti dak tin la jong hi ba kham bang u ba kham pli ba kham jali ani wo gali ngum bet ka jong yam la kum ka show ba ding shudi ha po kheu ba i kum usun tau hak per ka leng sau dong ba mi pan jalan ti phi nanga da ki jing u bi ka ba ko thi manga ken Number 3 Ba A. Pi day iba kenti kan san pi wan kum ne ha bolenti pen ki ji mut jong ni ha pla don ka ken chi bek don nu ganjri ya ka safety ka jong pi la tip ker teng jong a hoy de u frenzy la da pim kan mau ka ker teng khilit bek dictionary maka khen mano ka ne ka badom riang sha maka khen mano ka ne ka ba i jur shan riam maka khen mano ka ne ka ba i bliap por ya shong ka en basian no ka niero ka batiang boyo ji ning kong por phong pi da ka rong ba sia nong shim bata nong basan mo ha bo lukha ka jong style khmat ba kring ba pernah ya jing mut jong a pi pen srai okay na la biang ken wat yam shu ba thaj khang pi jing khang dan thik kom bong pat le like no na pi blad shanongan mare om pat don ka jing suk ken chawei ban chong ne ngam da I love song than tang ba dedicate lem jaka ka ba pat ngan ta bandage da pi sung thu to ka biang la ja sak liang ngi nyas dang biang ban ya ya lang su ki dak pat baro ar liang ba i what to pat what to le big kan mau ki jing kular ki chong ki ha tien ba pi gran ha ja biang ba ki Yo venom dan kam yo host respect ngam ju back ngashu force kamera kala dak de ki sos ki gel ya baro ki checks ki vibe haga drill ki sedang bo yang apa wish list kan take kasi ngamut British ki tiang yang baro yang arsap na ho one shot yang ala baptist independent artist yeah Thank you.